Rim omla banlen bagajingya kajak haput plengki para jela ki beran ki benta jeng North East India kadang yai Ïalun kat banang mi namar kidau babun balang khamtam hagalyang uput usam ban yakam try la ki jong ki jaka ki bedai hok jeng kanu ka jela hagabakum kini ki jingjia kajingya kajak haput hapreng ki jela be bentalang ya khamtam haki border area bunsin klawan ra penban ya kajingya sngoper para Briew bar kablawan ra rudi ya kajingya kenat ka bashir kai kablawan ra tangi ki jingdu nong suda ba jing susi suda da omla bante la kamno ya kum kiti ki jingya kajak haput hapreng ki para jela ki bedan shakhan North East India kumbakala Hapdeng hapreng ki jela Assam ban Meghalaya Kadkum ki durki bala sapyang state parliament tagsni kajingya kulmar kadang yai beteng hasila pathar lika bali highway haka khatlai tring hadin baga jingja siat kuli hagi benta khaput juga Assam but Arunachal Pradesh kalanang khamjur shushu barka jingya kawang mau hapreng ki pait ba barki bor pahra na baro alyang mamla jong ichla katei ka jingja klaja ki benta jong dhemaji Assam bal lowa siang Har Arunachal Pradesh hapdeng ki dekhot jeng amazing but Galu communities. They haka shpauturik ubnai agas baga jingjia siat kuli haming mang basti kabadon ki khaput jeng jela Assam but Arunachal Pradesh hapo ka gogamuk revenue circle jong ka geru khamuk police station hademaji kabawanra ya ka jingmen saw jeng ki khat arngut ki Briew kabalawanra shu baga jingya ken at kandang yai beteng hadu menta Kadkum ki jingya thu ka jingja klami na ka jingya kajya alor ka jingkno baki Briew na Arunachal Pradesh kilarung batni jubori ki jaka jung Assam adien kene ka jingja kata ka missing foreign kebang TMPK kalapin na ya ka jing khangdam ka ba klemput sngi nadu ka khat artrik agas ka blakta ya ka yat ka yeng khamtam ha ka surok ba hapdeng ka Assam ka Arunachal Pradesh ha ki bapun ki jaka Kajing khanglat kabarang yai beteng hasilin ter jungka sila pathar lika bali kalanang penjuri ya kajing yakin at akathan ha kijing jia ki bathmai la kenno bagi nong yakhi persha la kawang mau yaki Briew ki bapet ya kajing shongshngan kenthop yaki pulit badi ki CRPF kila sha kawang mau na baro alyang ka sarkar bagi borsin shar kila kerpat ikinong persha badi ki pait ba ban penne ya kajing sup bar kajing yatli Bar ban kiar na ginu ki kam ki bala ban nang penjuri ka jingya ken an hapdeng kini ki artli ki jela ba marjan ka TMPK ringkat bar ka mizing mimang ke bang MMK bar ka takam mizing mahila ke bang TMMK kila dawa ban kem ye kitu ki bala kenno baki don kti ha ka jingja siat kuli bar ban IT ye ki ha ki pulit chong ka Assam ini ki ken hon kila dawaru badai ban penbet kloy ye ka jingya ka japun kabla slem baha hapdeng ka Assam bar ka Arunachal Pradesh barban penkut no ya ka jingkno bakadon ka jingwan shim jaka klem nongrim hagi benta jong ka Assam lai thu ru bagi kali ki badon ki registration number jong ka Arunachal Pradesh kila sha pen sange ki babun ki jaka rung sha Assam umshi benta jong ka jingkhangla ka jula Assam bar Arunachal Pradesh ki Assam lang yu uput usam ubajrong pras pa saw point iwe kilometers badang don bun ki jaka hagi khaput ki brangdon jingya pinbet sarkar jongbaro arjula kidang yai trai shitam ban pinbet no khamkloi ya gani ka jingya ka jaling ba ki regional committees bar ka namsai declaration framework